Hello bro, ki baju kerjaan bahaya ki video ki jangan anak por sekpor. Nakwa ban ong ya kari India jongi ba kadai ban krut teng ya ki plan bat ki mersiang butu. Kane ka jingkram ka jonga ka thau ya ka jing pun khin an jong ka Pakistan hadin ba u Donald Trump presiden jong kari Amerika. Ula khot ya ka jinya suk hapdeng ka India bat ka Pakistan. U Donald Trump ula penesuk ya ka jingkan at jong ka India bat ka Pakistan. Ka Pakistan kala manjur kala pediang ya ka jingong jong Donald Trump bat kala ya wer ya ka India ban ya suk no. Te ka India ru kala pediang ya ka jingong jong ka Pakistan. Ndre hadin kato ka jing penbena jong Donald Trump ka Pakistan kala penkhen ya ka soskula bat kala wan ther bom biang haki kato kane ki benta jong ka Jammu bat Kashmir khamtam ha Srinagar bat ha Jammu sektor hakaba ka Pakistan kala wan hir thama da ki drone bat ki missile ha Nagrota army station kabala Punjab ya way u sipai BSF ubaderu u sub inspektor jong sipai BSF te nalor une u sipai ubalayap kiladon ru kato kadengut ki sipai bala mansa na kalian kajonga ngakwa ya ka India bakan kruiting ya ka Pakistan namar ka Pakistan kalong kumutlen bat umasing butu ka Pakistan kadai ka kleng lathang juat labam namar kasu kungu kasu manjur tangga ketin nrei ki kambat kilong butu kilong asabat kilong putpo te dena kane kadau bang ngasa ong kari India kadai ban kruting ya ki tlen bat ya ki mersing butu